khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Ramesh Dkhar uba long uwei na ki hynriew ngut kiba la phet na patok ha Jowai, u la ïoh ban krad na ka jaka ba ki paidbah ha ka thaiñ Shangpung ki la bom la tied ïa ki saw ngut kiwei pat kiba la phet lang bad u, katba u Rikmenlang Lamare u khlem don lang satia bad kane ka kynhun, la ïathuh ka tyllong khubor. Saw ngut na kitei ki hynriew ngut kiba la lait phet na patok ha Jowai ki la shah bom shnong ha ka thaiñ Shangpung, West Jaintia Hills, ha ka sngi U Blei ha ka por kumba 3 baje nohphai sngi. Katkum ka tyllong khubor, kiba la shah bom shnong ki kynthup ïa u I Love You Talang, u Lodestar Tang, u Marsanki Tariang bad u Shidor Dkhar. Kitei baroh hynriew ngut ki la phet na katei ka patok ha ka sngi Saitjaiñ hadien ba ki la shoh ïa ki nongtrei bad ki nongap pahara. Ka khubor ka ïathuh ba ki paidbah katei ka thaiñ ki la ïoh jingtip ba kitei kiba la phet na patok ki la don ha kawei ka khlaw hadien ba uwei na kine kiba la phet u la leit thied ja na kawei ka dukan.